Halor ka jingbym hun ïa ka MoU ba la soi hapdeng ka sorkar Meghalaya bad Assam, ki paidbah nongshong shnong ka thaiñ khappud Pilangkata Ri Bhoi District ryngkat ki nongïalam ka All Meghalaya Pradesh Trinamool Congress Party, ki la mih paidbah biang ban pyrshah jur halor ka MoU ba la soi hapdeng ka sorkar Meghalaya bad Assam ha khmat ka sorkar pdeng, ban ïasuk ïa ki katto katne ki jaka ka Meghalaya ban pynhap sha Assam. Ïa kane ka jingmih paidbah la pynlong ha ka 26 tarik u Naitung 2022 ha madan jong ka shnong Maikhuli, Ri Bhoi District. Ha ka jingmih paidbah ha Pilangkata, na ka liang ka TMC la wan ban ïashim bynta da u Bah James Lyngdoh, u Vice President ka Meghalaya, ka Dr. Sarlin Dorphang, ka kyrtong na ka TMC na Mawhati Constituency, nalor kiwei kiwei ki nongïalam ka TMC Jirang Constituency, kynthup ruh ki nongshong shnong ka Pilangkata, Maikhuli bad kiwei kiwei. Ïa kane ka jingpyrshah kaba la long na ha Pilangkata la pynlong ruh tang ha ki kynta ba ki nongïalam ka All India Trinamool Congress Party, kynthup naduh ki MP ka Lok Sabha, Rajya Sabha bad ki MLA kane ka party ki la mih paidbah ban pyrshah ïa ka sorkar pdeng halor kiba bun ki mat kiba ka jylla Meghalaya ka la shah ïuhroit ha ki bor synshar ka ri India bad ka sorkar MDA. Kane ka jingïakhih ka la long ha khmat ka Parliament ha nongbah Delhi. Ngi wan shane mynta ka sngi na ka liang ka party ha kaba ngin ïa kyrshan lang ïa kane ka jingdawa ka jong ki, ïa kata kaba weng noh ïa kata ka MoU kaba la sign hapdeng kine ki artylli ki sorkar ka jylla Meghalaya bad ka jylla Assam. Te na ka liang jong ka All India Trinamool Congress mynta ka sngi hangne hapoh Maikhuli bad ha Malangkona ngi don ïa kane ki protest ha kaba na ka liang ka seng jong ngi ruh ngi la lah ban ïa don lang ban ïa kyrshan lang ïa kane ka jingïakhih jong ki. Bad kaba kam kongsan eh ka long ba hapoh Parliament ki MP ki jong ngi ki don 35 ngut ki MP na Lok Sabha bad na Rajya Sabha. Hangta bad ki MLA ki jong ngi, u nongïalam jong ngi i Bah Charles Pyngrope, Dr. Mukul Sangma, i Bah George, baroh ki MLA ki don hangtei hapoh Delhi ha kaba kin ïa protest na ka bynta kane ka MoU kaba kin withdraw noh na kine ki artylli ki state kiba don kiba la dep ïa sign. President jong ka Mawhati Block Trinamool Congress ruh ngi wan ban kyrshan ban ai mynsiem lang ïa kine ki para nong Meghalaya jong ngi kiba don hangne ha Maikhuli. Nangta ruh ngi ai ka mynsiem ïa ki mo ba ngi dei ban don ruh kawei ka jingïatylli lang para nong Meghalaya, ki Khasi, ki Jaintia bad Garo, ngi don kajuh ka jingmut ban ïeng tylli lang na bynta kane ka jaka ka puta jong ngi kaba la shah pynngat noh shapoh Assam. Te tang kata hi ngi don ka mynsiem ban kyrshan ïa ki bad ban ai jingkyrshan bad mynsiem ïa ki ba ngin ïaleh haduh ba kut khnang ba ngin buh ka jingkyrpad mo na ka liang ka sorkar ba kan leh katba lah ban ïarap ïa ki briew jong ngi sha kine thaiñ border. Kum ka Mawhati ruh ngi don hi ki jaka kiba hap hapoh ka border issue. Te tang kata ngi lehse ka government kan nang ïai shahshkor mo ïa ngi, kan sngap ban ai ruh ïa ka jingdawa jong kine ki briew jong ngi kiba don sha kine ki thaiñ. अभी जो हम बोलना है, अभी ये बॉर्डर के लिए आज प्रोटेस्ट कर रहा है, प्रोटेस्ट कर रहा है गाँव का आदमी लोग। और आगे भी हम प्रोटेस्ट किया था, लेकिन अभी तो ये MoU अभी तो नहीं उठाता है। ये इसलिए हम लोग अभी प्रोटेस्ट कर चल रहा है। हम लोग का जमीन है, ये फिशरी, प्लेग्राउंड, कब्रिस्तान, ये सब हम लोग का जमीन है। लेकिन हम लोग का इधर का बीच में हम लोग का ये फिशरी, हम लोग का फिशरी भी हम लोग पूरा रजिस्टर भी है, कितना साल से हम लोग रजिस्टर कर चुका है। फिर भी ये फिशरी, हम लोग का फिशरी को हम लोग का चीफ मिनिस्टर कॉनराड संगमा हम लोग से बिना पूछ के आसाम को दे रहा है, ये क्या मतलब है? आसाम को दे रहा है, उसका जमीन नहीं है, हम लोग का जमीन है, हम लोग का जमीन रजिस्टर जमीन है, हम लोग का फिशरी कितना साल से, हम लोग का फोरफादर्स लोग, हम लोग का आता आबो, हम लोग का ग्रैंडफादर जो आता आबो लोग जो ये फिशरी बनाया था, उसको अभी दूसरा को दे दिया। हम लोग नहीं देगा, हम लोग का जमीन है, क्यों हम लोग उसको देगा? कॉनराड का जमीन नहीं, तो कॉनराड हम लोग से बिना पूछ के कैसे दे सकता है? ये तो नहीं होता है। हम लोग के पास आया भी नहीं, एमडीसी भी आया नहीं, एमएलए भी आया नहीं, लेकिन हम लोग का जमीन वो लोग आसाम को दे रहा है, आसाम का साथ एमओयू करता है, इसीलिए हम लोग नहीं देगा, हम लोग काट देगा। सुप्रीम कोर्ट में भी हम लोग गया है, अभी कल परसों से हम लोग वो सुप्रीम कोर्ट का रजिस्टर कर रहा है वो लोग। सुप्रीम कोर्ट का ये एडवोकेट लोग का साथ हम लोग बात कर चुका है, इसीलिए हम लोग नहीं छोड़ेगा, ये हम लोग का जमीन है।